Step bahai mi ko troy kani kedai kesmi ko bathamai kalong ko bahai pan sedang ki ai ki bathamai kaman hanin kalakot barhaka la don shibon ki jingpa bai ki jingpa kala bat ki jingpom job ki bangaya kando kalong kesmi ko bahai pan aingo pan ngasnongo yaka ko troy ku le shibon troy ia kini kesni ke bamila ahangi kalong kalat ban i ban ai ban long ro kumba mi kwa inga ha kini kesni ngakwa ban sedang ia kini kesni ban me ha ki jingmut ban ha ki donun jonga tu ai ngan phong ia ka atir ka jing yada jong me ka jing da kle jong ka jing pen im jong me ka jing da shadem jong ka hok ka ste jong ka jing ni ka jing pan po sung kai jong ka jing shisha ka jing phong ka jat jong ka jing suk pat ka wai lam jong men save da ka ni ka jing duai thule jong nga uya ro imi tule isnei ya ki badon hajan pat sha jangai jong sai nga da ki jingpa ba me ju sai nga kum kupu ka jing panem pada ka mana beneng ka bala pat penne nga hakino kino ki jing pat ki jing thangan yarap nga trai ngan la ban prakhat ya ki ai pa bha pat ban kren tang ya ki ai ki pa pan shlo bat ki ba ai men sim ya ki we kad ya ka banga troi atrai tu pelong bha om ban janai nama ngam kwa ia kana henry ia kecing ya phe ba ia kecing sha ia rap yunga bangan le bhai kino ki breu ki bangan se ya kando mentang su habang sedang ia keni kesni ia rap ngan kan mau bangalong jong mi bat ai ba kecing kwa jonga kin long kat kum kamon jong mi wat ai bagi kejat jonga kin juntot bat ki jimut tin berhat jonga kin pai sha ka basniu ibala bat to no ia ka bor bat ia ka bor ba koridor jonga kanung snow soro bangalong khon jong mi atrai kanung snow mu atrai ba mele sha yap na mar jonga bat mele mi bat kanang ban pendap yunga da kecing i pa la jong mi da kecing lai loi ba da kecing kemen matip ba kecing im ha perthai ka long ka balang kot bat ka bayai state atrai henreng ka kwa pan im menta ka suni kumba ka dei ka suni banang kong bat ka bakhado jing im jong nga ai mo ya baro kecing ai babha bat ba janai jong me nga menta bat man ka suni nga kwa ban yai im tang namar chong me jisu bai haka kerteng ka bakor dor chong me jisu ngaduai amen.